Oi. Te na ka liang jong ngi ka HYC Mawhait Circle, mynta ka sngi 14 tarik bnai ba lai 2022, ngi la leit ban wan ïakynduh ïa u EE PWD ha kaba ïadei ba ka seng ka buh ka jingkyrpad ban maramot ïa ki jingkieng ding kiba la jot ha shilynter ka surok Nongstoiñ Mawhait. Namar kane ka la ap jingma bad kumjuh ruh ïa ki briew kiba ïaid ba ïeng ha kane ka thaiñ ka jong ngi. Te ngi kyrpad ïa u EE ba sngewbha ban shim khia ha kaba ïadei bad ki jingkieng ding, namar ba ki jingkieng ding kiba la kham jot rathai ka long ka don hangne ha Wahlyngdoh, ha Nongpathar bad ha Thaknar bad kiwei kiwei ki jaka. Ngi kyrpad ïa ka office jong phi ba phin sngewbha ban shim khia ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Te na ka liang jong ngi mynta ka sngi ngi khlem ïoh ban ïakynduh ïa u EE, hynrei ngi la ïoh ban phone ïa u ha kaba u la ong ba un buh ïa kane ka jingkyrpad ka jong ngi hapoh ka branch, bad na ka liang jong u un sa shim khia ha kaba ïadei bad kane.